boleh shibun pi ki perlok ki ba jus sengap bat subscribe ya kene ka channel ka jung ki samla jong ka balang snong sidli bat hakane ka por mentang imut ban leit ban jungo ya koi ka lunghing ka ba syabam du ha kading bat nakaliang jongi kum ki samla ngi sngokya bang yu sngewe kene ka kubor bang yu i dala jong ki kamaru ka belaja ka arterik jong benai baar menta usnam bat haka ngi ki samla ngim syamla don ya kata ka pisa ka pabon bat ya kata ki jengirap ki ba bon hnrai ki detang ki jing ai jongi ibaret ka ba ngisuya subscribe bat ngisuya say nala jong kipla kaba bon apa dang jongi dang dai ki kena school bon apa dang jongi don ki bala trai ba balas ngi kum tartar ndrai wala kataru la kadai kashpau na arpau cispa na arsparo ngim super kata namar ngidang dai kajing sedang ka jongi hakaba ngila ya kum kan ka banta kaba kam kraw hakaba ngila isni ai ya ki para musim ki jongi bat ya kene ka shnong kabadai kadai ka shnong sidli nong stoin bat kadong kabadai kadong pedang shnong bat ngi kum ka balang ngi jukot ka blok ha blok e ya kene ka jingjia ngim shamda tibha ka e kadau ka ba halaban ja ketika sngi ka ba kading halaban bamdu ya kayeng ka jongki roi ngin saya pet shibet ka ba kilong ka kitrai jong ketika yeng kinsa ya thu yu se mulmala tekane kadeka lat ka ba kinsa kiuno ka bangi kisamlang la kut ban abang ne baro pat mentang indang sedang banyami kate ka yeng ka ba ngi yu light kade hang te kadaka kini ki jangai songha jongi misuya saya bat subscribe kat ka ba mila aman tap ai syamlakan bukat nakadon dai kalong tang kajim no bat ya simentalang jongi kun sama chal kane kayem mila poi menta ka ba la shushna mulmala ha kane ka jakka ka jongki ka ba ngadep ing na ai lung chi larla na sang din belum halo teh konpi kena ka jaka ka ba ayeng ka bala de ban ing nakane nadu nang ne tartar abam du baro kad ya ka ba kidon ne kimyo ya isu watang ya kijan kinap ya kitar ban setting setlu kimnon kimyo shu kena kayeng ka ba kidang susna mulumala pa hadu kakne ki layadap in lanen nakadaw ya Kahit bu dito mod nang mod la ni macam dah sadi hasil tam di tumpan dah ha season 3 pai dah pa mod dia dinya tak sedang di tumpan dah dulu iwan warung chan orang tu mod dah sedang klamkan rai de la laj ade la us ludin alam no okan dulu dak bej clear barok ong na duk ki jan ki tiar chat ki barok bej ho orang
Kelaman sao iyo ray ho tes ngai mo. Hindi bulu dipilih lihat. Eh, sa sita ciao. Yo chung cerita deh sini. Macam chat di pila atau ke jom. Mad ayah bah. Klip dah. Belum cukup ha. Barunya sama. Maju. How? Fibro na amarjan na. Ah. Model lot alit. Perlok tu mila daban wan ban sakhi ban yu ketika longyeng ba la dulu iki parok kijing jongki ba kijing dot kam jongki barok naduk ki ba certificate kot ki slaki dulir naduk ki ki barok la dulu ki jan ki nap ki kot school uniform la dulu rai tak poi biang akan tu ka lenti ke bah buat balik pai no kena rium ke bah ndik pej menta kam dai kai ba denak hun jong ka balok presbyterian rei ni denak kan hun balok katolik rei ngim sim laken ba denak kan hun ndeng ken ba kilong ki paraman sim para do prasnam ki jongi nak daung sngu ba kadon nak tak jing sokia mensim ka jungi ki para samla bat buna pada jungi ki samla ki badon don ki ba rik polis baru nre kila ya rap yang dak baki shu transfer ka bisa bat polis sedang pada jungi ki bakwa ban bat pej dan wan jengo e kana kayeng pila ban wat pej bat ban sakila me kana ka jing dia ka basuk si ka jungi Fleischbun.